Nga ai ka blei ya pi ha ka kerteng ka batiang tam ka jong tra Jesus Christ u nong pen em ba e jongi. Sa si sien pat dongin let ya ka bangin ya puson na ka tien ka jong blei. Pat ha ka di singi ngin ya pule na ka shithish ka nong rom ka lanong ka basan ka dukhat ka bakandai. Ka kentien ka baong te kam tam shibon haba minta la PYNKSAN yangi da ka snam jong u on pen em yangi dau nagata ka jingbitar ublay. Kaktien ka jong ublay ka yitho ba minta la PYNKSAN yangi. Kani ka kentien PYNKSAN ka bamot la penbena hakmat jong ka beneng hakmat jong ublay bangilong ki bahok ngilong ki bakoy. Bat kata ka jing PYNKSAN ka day om namar bangilala ya ka ban im janai om nagadaw bangilala ya ka ban im koy lani im hok ka daw ka jing PYNKSAN ka day namar bau Jesus Christ ula sius pa ya ki pop ka jong abat jong pi halor ka ding pna ha ka ba ka snam ka jong u ka lalong ka daw ken na ka benta ka jing PYNKSAN ya ka mensim ka jongi. Kaktien ka jong blay ka ong la PYNKSAN yangi. Ti ha ka ni ka singi ka bamenta ken mau la dangi la pediang yu tra Jesus Christ ha ka downward ka jongi ken mau ngilong ki bala PYNKSAN da ka snam ka jong Jesus. Kaktien ka jong blay ka ong menta ngila ban one show blay da ka jing shlur ling ba ka snam ka jong trai. Ken mau ba ka snam ka jong Jesus Christ ka long ka ba khoj ka long ka ba kodor baru Jesus Christ ula sya halor ka ding pna bala penmi snam ya ka met ka jong u na ka benta ban siu ya ka ta ka dor jong ka pop ka Bible ka ong ka bainong jong ka pop ka long ka jingyap baru Jesus Christ u haban yap namar pula shim ya ka pop ka jong abat jong pi pat menta ling ba ka snam ka jong Jesus Christ ilong ken ki bala PYNKSAN hakmat jong blay tedena ta ka daw ri ka singi ka menta walam sya bau syaitan un pen artatin ya pi walam sya bau syaitan un pen ken mau ya ki pop ki barim ki jong pi walam sya bau syaitan un nyoben lani un kedaukti lani un penram ya ka jingim ka jongi namar ki pop ki bangilale ken mau ba ka snam ka jong Jesus kala PYNKSAN yangi kala penkhoj yangi pat kala penkentang ya ka jingim ka jongi ti hagni ka singi ka benta ken mau ba ka jingtep ya ka jing shisha kan pelat luat yangi dan sibon ki brew ki bahap ha ka jing syapen rem ka banau syaitan ha ki sur ki ba ula kren ha ka jing mot jong perkhat re ha ka singi ka benta tugin sya skor ka tien ka jong blay ka ba pen ken mau yangi ba ka snam ka jong Jesus kala PYNKSAN yangi panalor jong kata ka tien ka jong blay ka ong on pen em yangi dau na kata ka jing bitar ublay ken mau ba ublay udon ye ka jing bitar kum ba ublay ulong ka jing ied udon pat ye ka jing bitar om yangi henry ye ka pop namar ka pop ka long ka nong shon ka jong ublay men bagi nang long ki nong pop ila long ki nong shon ka jong ublay om ba ublay ushon yangi henry namar ka jing bom hok ublay ulong ubahok perwisi ia ka jing bom hok ublay ulong ubakot tadena ta ka daw kaktien ka jong blay ka ong bau Jesus Christ men bau yap halor jong ka ding pna la penya klat ya ka jing day ka jong u baru kpa ha ka ba ha ka sien ka baning kong u Jesus Christ halor jong ka ding pna ula pertara ka sur ka bejam da ka bong ablay jonga balay ba mila no yanga ka jing no ka jong blay pa ya Jesus Christ ka day na ka daw ba umla ya ka ban pet ya ka pop ka ba Jesus Christ ula ket ha ka met ka jong di henrengi aingo yu blay pagata ka jing bitar ka jong blay baro ka ba ublay ubitar namar jong ka pop baro ka lahap halor ka ding pna ben ba Jesus Christ usha ti hakri ka singi ka bamenta tongin ken mau ba baro ka jing bitar ka jong blay
naga benta ke pop ke jong abat jong pi ublei ulada ban thelut halor ke ding pena ha ke bau jisu ha ban yap ke jing yap pat ke jing sha ke ba shirkai ke ba omdan thelet ban batai tinaga daw jong kata ke jing sha ke jong jisu Christ mengabat ba ping la light na ke jing bitar ke jong blei ke ba mot ngidon ye ke jing kerman ngidon ye ke jing suk ngidon ye ke jing adai ha ke bala penyesuk yang i baru blei leng bau jisu Christ ha ke ba airu yang i ke jing kerman baga bom jukut ke jongi kanum long shajngai no blei henrei ringkat baru blei tu blei ke jing suk lo ringkat bat ngabat pi ke sengi baru ke wei berwanum klan bleu e jepi kumba pilong amen.